Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Ki contractor ki bapentrei ka scheme JJM Mawkyrwat division da gamin sim ka basngau khia ha ka khatsan trik urisau arjar arpsan kila let bania kundu yu executive engineer ka PHE Mawkyrwat division uba ki nong besau. Halor ke jingslem jongki belu wala hadin bagi babun ki contractor kila pendep hok ia ki jing pentrei jongki ha ka por ka babiang. Uba FD Ramsid uwe na ki contractor haba crunch kilat pathai kubor ulayathu badon ki contractor ki bela pendep ia ki jing trei la kumba arsnem badon ru ki bela pendep la kumba bun benai. Henry ka basngosi kalong bahadu menta kem shimla yo ia ki bil bad kene kalawan ra jing e shibun ia ki. Namar kidon ki contractor ki bela shushim da ka ram na ki bang bad menta la pha siu ia ki. Uba Ramsid ulayathu uba ka bil ka Sahkut bar ka bela dep ban pha shashilong baro kalakot Shadu ka saupu prak Klur tam ringkan ulayathu ru bagani gade tang ka bil ka blade pha bat ki bil ba klempat pha ru kadang bun haga bede bagani ka jing e ki contractor jung ka than Mawkyrwat kila rai bannet ki ndu no yo chief engineer kumjuru yo Konrad sangma ban kerpat bagin sngosen e lem ban plat no ki bil namar kila pendep hok ya ki kam jongki ki kontraktor ke bapen tre ke ni ka JJM hang ne po Mawkyrwat division te menne kalong bada ka jing sukya ngela yo bani kendu lang po shwa po derbar hall jong ka Mawkyrwat te din bede kalong bangila rai bangin wan kendu yo executive engineer jong ka Mawkyrwat PHE division te halor ke jing selem jong ki bill jongi ki kontraktor Hadin bagi bobo di kontraktor kila pendep ya kam kidan bela pendep deki arsnem ru kidan di bela pendep mentala bun sa snem bun benai te kelong ba i khamyo ya gabil hadu menta te kene kelawan ra ga jinge ya bun ki kontraktor nakane ga Southwest Hill district ke jongi namaro bun beki kam li adap te nakaleng jong engineer mulai ke jing syai yangi ba bahadu menta kampat poi ka fon te ka jingong ka jong u wong ba ngamda tip ba naka e ka daw ba penlong kumni namar ba kani ka JJM scheme man shwa ka long ba ka fon ka wan mang ka por te ki kontraktor kim don jinge e tere menta kum tu ngalaong kala manra ai jinge jongi ki kontraktor namar bun ki kontraktor ki bla shimlun na bang ka bang menta kala sedang man I notice bagi day ban siu no te kata kalwan ra si ke si bun ya ki kontraktor ki jongi kita ka daw kolong managaliang ke jongi ngim kwa syu bangin ya wan tang mengi simet tinggal ya kendu lang bangin ya wan no kum ka kenhun te nagaliang jongi mentang itong impat thau ya ka kenja seng te rai kum ki convener jong kan ka JJM jong tre kan ka scheme te kumta kalong ba nakaliang jong engineer nang ne tu wong ba bahawa pinlet mi cha silong bani kendu yo chief engineer ya namar ba dang gini kliat sni dong wan na dani te ke ega ka ba jintip khamne kalong bangin yo nang tei te nakaliang ka jongi bede kalong ba ni la rai menta nakaliang jongi nang ne district ngin ban se ban kiu silong ban lek ikendu chief engineer ban hadu ban wan lek ikendu yo chief minister ro bang seus na ilam namar bangila pendep ila kam ke ke ba kila tha yangi ban pendep kata ka por bangila bu te bun na kaliang ke jongi ngila dap terai menta ke jingom yo shu ke bil kala wan ra ke jing yangi ke bu trei ke ni skem te nang nero kolong ba Hello Meghalaya dance. Wow! 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go.
Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.